Kublayu pi baro bat ngap pediang sengubai pi iwei Shah uni YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok Kawei na kijingja kabi Jubor kabalaja Kawei na Skul kabadon hapo Prayagraj Jong kajala Uttar Pradesh Hakaba Kawei ka principal kanthai parim Jong ka Bishop Johnson Girls School kalasya patan bat Shah Pynhiar Shuki Jubor haki para Nonghikai Jong ka hi haka jingedon lang Uchaman Jong ka Skul ka daw baro ka day tang bakam kongo bat pen triang ban here bat ban penthli ya ka Shuki principal kanang ban yo shongno da ka principal baladap thung thamai kum baladawa da ki pranong hikai hado banda poi shopot Jong ka thmaktin ka ya pen e-bonman ya kene phone ya patrong Shuki tan penyang bat pen Jubor ka shabar ka kamera office henry ka pen bat ka yanya bat ki ka bi iklam ran ka dei baki para Nonghikai sendang jongka ki yami hakmat bat mudro ban kata kti ya ka bat hadin baladap ban Pynhiar Shuki ya ka le yo i baki Nonghikai ki ba persha ya ka ni ka principal ka barim ke la pha shong no da ka principal balatung thamai ha ka Shuki jongka bat ka ya thap kti kemen kum ban insult ru ya ka mark mathi isen pat shirukom yakani ka principal barim namar bakalong bet marway klamdon manu ki ban karshan yaka hangni tim tip show mano batay bat mano balait tangka way ka ba ithamuna kalong bakumno kat ki Nonghikai ki bangi khen ba kidai ki briu ki badon akor buram ru hangni te iman kim tip show ya ka akor ka buram para briu hari India jongi iman kale donbor bat kapan ipor da ki briu ki basarong donbor kadai ka way na ki jinglong ka balong common bha hapo kari leda haki imlang ka salang haki jakatre jakakta haki jakapat ba wat hadu haki yeng dor bar thawan Jong ki jala bat kari India ro tip lanu kani kaman sem sarong hangamai jong ikan jano kadang bangin nang ban ye ya buram markaliang parabriu ti paralok ayupi don ban kan tho halor ka bakum kadi ka jingjia Di paralok kublai shibor nya kapor ka jong pis ngobha what glad ban like share comments but kamtam ban subscribe ya uni YouTube channel jonga nakabenta ki way pat ki video